da ka jing sokhya ha ka baidei bat ka jingking duwar su ki ar kan hon na themri bhoi manta ka si kila lei bani kandu yo project director ka National Highway Authority of India bat kum ju ru yo deputy commissioner ka ri bhoi district banyo jing shai halo ka te ka jingking kini ki ar kan hon ki kan thop yak seng MPSO bat ka RBYO ha ka jing lei bani kandu yo project director ka National Highway Authority of India kila pan ru ya ka test report ba kat no ton ki kali kila banyai na ka te ka jingking nakaliang kita ki arkanhon ki ong bahadian belai i ya ka jingtolor jong ka te ka jingkeng nakaliang jong ka sarkar chela pat kum juru naka National Highway Authority of India ki khlam sim khya halo ka te ka jingkeng bat ladat kut ka te ka jingkeng ka ei ka banja ya ki nonglet nongwan bat ya ka jela hi bro ka wai jela ka te ka jingkeng kan tekut no ka ei ka banja ya ki pai ba nonglet nongwan bat ya ka jela hi bro ka wai ba ki bai ling ba jong te ka jingkeng ki ba penon kam bai de bat ka khayi ka pateng agi bubun rukom kan sahyarut kayo ka kot lada te jingking kan satkut no te khnang ba shwa ba kita ki ekin ja ki basneu kamut ba ngi na kaliang ngi kwa bandawa ya kata ka hok ya ka ba kumba lates te ka jingking na du ki por ki baladap jong i madam RM kurba ka ba kilawan ki engineer ki ban test bat kil ahiru ya ka test support ka bolong tak sipo metric ton banyak ding ba jong te ka NEC bridge te kumba ni ka to kan ne por bat ki la warak no ya ketika jingking temporary ka ba kilasna ya ketika Bailey Bridge kilasna da ka border road organization te hadin katok ne por ha bagi i ketika jingking ro kateru kala asdang ban torno tang sibnai masdap sibnai ke jingon pri ba prostun tensong te hadin kata ke ke bana kaliang jingi kwa ba haduk ini ski bementa haduk ba ketika jingking kala tua biang ketika NEC Bridge RCC kala tua biang lembah ba latre na ke company Dhariwal Poltek ke bana aku Haryana. Jadi kita hadin ba ngili i ba ketika jingtua jo ketika jingking kam isong sengan su tingi nak lagi arkan hon ngila let bani kendu ya project director jo kan hai hang teh polisimer jadi bangila airu ya ka jingtua su bangin pan ya ka test support ka bakat no metric ton bagi truk kila banyat ling baju ketika jingking ngimong bangi bisni ino kita ki driver truk na ki kali ki bayat ling baju ketika jingking imde bom bisni ndre kiru nak lagi ki driver truk kin haplong bayasha ke sipor na banta ka jingha ka jungki lada ketukut ketika jingking kemuk ki driver truk ki bayat ling baju ketika jingking kindu nong iki tene dia kata tahu long pakiru ki hap matsoto ya ka ega jing ka bangiru ki dawa omde bangi dawa ka bomde gi dawa hina menta kalawai ba ka peteng ka masawan dendre den bangila ipo ne hai dan hai pade projector uang bahap banwan kendu siapo UDC ban ai kata dendre ki ya khniat nang tu satu ne wei suai ki perlong knarit jengiru dan kata nak kalian jengiru ngila ko ngi kloi ban trelang bakan hai na ne bat kino no ki office ki badan hapo jong ka Riboy district ni tingi lawan menta ka ski ngili hapo DC lawan bani kendu DC debat nak kalian DC ro ngila pili jing kili ngila dapong ba PI kata kalai photon kade na menta ka Bailey Bridge ne nak benta ka ne hai ndre DC ulong ba kalai photon kade hi na menta ka Bailey Bridge kemut ka jingking polisna da ka ki army BRO dendre habai de hi bat ka NEC Bridge ku mengitip hi menta kemut ba kade hi tang sipo metric ton dendre ku bagi menta pada kini ki tayo ki beladap kini ski beladap ki truk pada ki bayat ling baju ketu jingking ke bangidon ha spot hiro bangiladap check ro ki salan ngiladap iro ki truk ki bakit iki mar ki long ki ba ki kit 100 photon san photon te kan long ke jingma ya kaya yang ka jingi ki pai ba ling baju ketu jingking ke bana kalian jingi ki arkan hon nak kalian juga MPSO hi bat ka RBO ngi kwa ba ka sarkar hi ka de ban sim jikit klik no mardor ha bai de ka jingking ban kan hairu ka de ban sim jikit klik ha bai de ka jingking ba baka de ban ai no ya ka report hakini ki khndiat sngi kenang ba kan long ka basai na mar hadu mentah nang sa ka umdum ngimtip bakat no metric ton bakayat ketika RCC Bridge de mementah ki bun ki overroad ki bayat itai no tu sngi ladap ni aru bat in charge dong ketika umroi PIC bat tabaru bat taba ulong ba kan ni ka de live photon bat ladap ngai kilet chu DC pan ka order ro kum kita ki gintin ngimkwa ban sngo ba bakin wan kern kum kito ki breu jong ka an ha ki try ki de ban sim ka jik klik Hendra kin iman kum kitu kinia ki bomdon nong rem hong noro telada jaba ketika jingking katukut no kemut ki haban perkat ki duk isok ki bayat lima jong ketika jingking ki nong lek nang ki babela ki kena skol ki kena pule ki balik trelik ta ki banyak lima jong ketika jingking lada ketika kan tukut no kemut ke ke ban cem jing kalong na mentah ka juki tingi haban perkat janai ba ya kita ka pateng ke banuan bat ya kata ka bansawan ro kenang ba ban naik don kono ka jingma ka jimsal ne ka jing ya preu lima jong ketika jingking tena kalian ka jungi ki arkan hon ngidawan nak kalian ya ka sarkar ba ubat prestun tensong ro de bacim kya hi kene ka kam bat ba kene hai ro ka de bacim kya hi kene ka kam bat ba ki de ban pensai no kam kloi ha bai de bat ka
wait la ne ka jingkya ka bakat no ton ki la banyai lingba ya te ka jingking Kitolak ki bakit lakum numno kim judan kita ki ba dunai ka sau phau ka sau san kadang ko ka trak le ka ba riu phau riu pu am ka lakil ka tali ta kadi bitang ya ka luat kam dei complete with truck ano le ti habay dei bat kini ti kani ubu ka jingma ka ba ya ti ka ai ka bang akwa bangan keli menta hatu ka dan ka ai ka ba lendak haluar ka bay dei bat kini hajing sya lada di badan ka khamat ban pai bat kaskuar ban yo ngau la di ban yoi ayu dia lasha dia jai ai hang tu ko makadi ka jing ayu pai ba hi barok khat kimar bam kimar di ki barok khat shalom sa ai barok khat kin kiu don kali kawan kam dan su ka jing sok kata kalenti ka ai barok khat te habay dei kani yo le si ki dan kita ki high level ne ki bata ki bayai ta ki terap duyong jong ki ne kita ki kam ar number lai number ki ba penyai hi de government hi yo dei ya kita ro ba ki sala penyai lai kini ki te ka ai ka ba ngadawa menta ka ai ba ngingi dawa menta kalong baik kata ay kata ka inquiry report ay kata ka ika ba syai hagi bangin sungtu kat no metric ton kali banyan ling ba jong te ka bret lada kani kali ka jingdawa jungi ka ba pin hap ay menta hapo si tayo te lada ngila yo kamun ka kam ram ka bali kita ki ika ibra khat kali ka jingi kli jungi ngin sapek ngin sabisar hi mangi lada la pen syai kata ka oda handai ban suya buri akum dia banang ni ngila long kumutu badminton kok nang ni tiet sa NHCI na NHCI tiet yang sedisi hakabadi ka jing sisali udisi untip yu udisi di tang masu approve ka ani si ay ka di bantip na marbet ki di technical expert balo kay kidan hang tu ki engineer ki kay balo kay kidan hang tu maki ki di ban ay ka jing sa te habay di kani nakaliang jungi idawa be ya kata ba kan ay ka project report o ya kata support hangi menta hapo sitayo kana ya ka kam ka basa kamon ngin satip himangi kumno bangin leha ka ba nakaliang jungi ngin ay jingmut kalong be ba ngin kit ya kata kalut ka baduna kan mlilay la kalong kumno ro ginakit ya kalut ka baduna kanang bakatay ka jingkiang ro kan ne ti lada pila snali ka jingkiang ka babha bisnay ka jingkiang ka ba kabala along si sa kum kita ki kiwi kiri ni kiwi jelai pila sia banyak pi banyak jakarel pi banyak ka iro kam dan problem itu ya tang kita hi